kubor nakaslem jong udongsan hima. Kawai kalong kami ya kabada tip kerteng kum kakong mission shooting Henry Pusan snem karata basyong basa hanong thamai raj motion kala ja na la ying ha kabana kalyang ki bahaying hasem kila pentip bah ka khandai trik unai tung arajar arpulai kala lech sa kai shing jong ka khon khaddu kabala poi kha ha ka snong umden umbathiang kabahap hapo khap mara police station umroi laong bakani ka breu ka de ka badan jingduna ka bor perkhat bat kala ja nadu ka khat reu trik unai tung arajar arpulai ha ka por architect no phaisngi kat bakadang thmu ban lech sum ha ka wei ka jaka sum ka badan hajan jong ka ying ka badan ha ka snong umden umbathiang bat de nadu kani ka sngi ka khlem wan phai shu shala ying hadu ba penmi ya kani ka khubor ki bahayeng hasem kila pentim bagani ka longkemi kala phong na ka jan kersha ba jerngam bat ka prok bayong ha ka ba ka renyang jong ni ka longkemi kalong ko ba sanphut bat usnyu ubayong lam kedor nakalyang ki bahayeng hasem kila kerpat ikipat ba bala dadon manu balap ni yo i yagani ka longkemi kin sngob ha ban pentim da ka ba phone hagini ki number house secretary snong umden umbathiang number phone ulong prahnyo lai prahnyo not ha upersa kurim hendreo not khandai san hanyo not iwei san but ha ikon ka kong mission shooting lai hanyo not iwei san hendreo sao